Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Sohryngkham Circle, ha ka 12 tarik u Kyllalyngkot 2021, ka la ïoh pdiang da ka ambulance na kti u Chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba dei ruh u MDC ka Sohryngkham Constituency. Ha kane ka sngi, ka ophis jong u Chairman ka KHADC ka la pynkup burom ruh ïa ki nongïalam shnong, ba kynthup ïa ki rangbah shnong, ki secretary shnong, ki riew rangbah, ki nongïalam seng bhalang, kiba la ai ka jingshakri kaba hakhmat eh ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka khlam Covid-19. Kiwei de kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Mitchell Wankhar bad u Bah Jambor War, kiba dei ruh ki executive member jong ka KHADC, u Paiem Khynnah ka Hima Khyrim, u Habapan Sing Syiem, u Bah SS Kaji, President barim ka FKJGP, u Bah Isra Dkhar, Sordar ka shnong Sohryngkham, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Kane ka juk ba mynta, kane ka juk ba don bok. Ïa kaba la don ki jong ki jingai na ka liang jong sorkar. Nga tip ba u Bah Pynïaid u ba trei shitom bha. U leit sha Delhi kylleng kylleng ban ïakynduh ïa ki ba heh ba haiñ. Bad u don ka jingïadei kaba shyrkhei bha. Hynrei kaba sohkut ka long ba nga kwah te nga na ka liang nga kwah ba u Bah Pynïaid u dei ban kiew klas noh. Mo, dei ban kiew klas noh. Na ka shi khlur donkam ïa ar khlur, donkam ïa khla ne. Te dei na kata ka daw paidbah, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba ka dei ka jingïaishah bad ka jinglong rangbah jong u nongïalam ba u lah ban wanrah ïa kane ka jingkyrkhu ban wan hapoh ka shnong ka jong phi. Ngam tharai tang ka ambulance bad kiwei kiwei ki kam ruh kiba khraw la leh. Ka don ka ktien kaba ong ban jop ïa ka thong kam dei kaba eh, hynrei ban jop ïa ka jingïaishah, ban jop ïa ka jingïaishah, ban ïoh ïa ka thong ka dei kaba eh bha. Ban jop ïa ka thong kam don jingeh, hynrei ka jingïaishah, la kular kin la kular ban ai ambulance, ban ai surok, ban ai ïa ka shnong. Katno katno pat ym ïoh shah tim shah tlaw MDC ym shu thaw shuh. Da ba leh ïa ka daw ka long ba ym pat lait na sorkar to nai na na. Ana pdok. Ka long ba ïa haba ki don ki skim. Te dei ka jingïaishah ban jop ïa ka thong kam dei kaba eh, hynrei ban jop ïa ka jingïaishah kum u nongïalam ban ap ïa ka por ka long kaba eh haduh katta katta. Lehse ki jingleh babha jong phi lah ban ym ïohi ïa ki kam kiba phi la leh, lah ban klet. Hynrei kiei kiei kita kiba ki ong ki matti ki jong phi, kiban ïaisah, kiba phi la leh na ka bynta u paidbah, kan ïaisah ha ka dohnud ka jong ngi. Pyntrei hok, pyntrei hok, pynïaid hok ïa kane ka kali kaba kan ai ka jingshakri ïa iwei pa iwei iba yn ong ba donkam ha ka por kaba i kynduh ïa ka jingeh. Te ngam don shibun ki ktien ban kren, hynrei hangne mynta nga don ban ong tang ba ngi long kumne mynta ruh, ngi bat ïa ki kam sordar, ngi bat ïa ki kam nongmihkhmat, ngi bat ïa ki kam hima, ngi bat ïa ki kam jong ka seng. Kaei kaei baroh ka long kaba U Blei hi uba ai bynta. Hooid, nalor ki paidbah kiba jied, hynrei khlem ka jingbuh bynta, khlem ka jingai bynta jong U Blei, ngin ym lah ban long kumba ngi long. Ha ka daw ba nga sngew ban ong ka jingsngewnguh kaba khraw eh ka dei ïa u. Bad kumjuh ruh nga buh ki jingkyntu haba ïa don ïa kine ki, la la ki jong ki jingkitkhlieh, to ngin ïa peit, ngin ïa trei hok la la ki jong ki kam kiba ngi ïoh. Bok ba kane ka ri ba ïeit jong ngi ngim shym la don palat kata ka jingïabriew kaba haduh katta katta. Hynrei ngan ong ïa phi ba ngi ka, kane ka circle Sohryngkham FKJGP ka long ba don bok haduh katta katta ban ïoh ïa Bah Duh Pynïaid ba long uwei na ki rangbah kiba trei shitom, wat ha ka jinglong MDC kaba rit jong ngi, hynrei la trei shitom borbah, ym tang ïa kane ka constituency, hynrei la trei borbah ïa kiwei kiwei ki constituency ruh. Bad i ju don ryngkat bad ngi haba ngi donkam ïa i. Khamtam eh u briew ba trei shitom haduh katta katta, kumba phi ju tip hi ba ha ka por ba i bat ïa ka finance hangtei District Council, i dei ma i ba ju na ka por sha ka por ban leit sha Delhi na ka bynta ban wanrah ïa ka fund, ban wanrah na ka bynta kito ki nongtrei. Lada ngi hangne ha District Council mynta ngi ïaid beit ngi ïaid ryntih, dei namar ka jingkhlaiñ jong ka fund. Ki nongtrei jong ngi ki ïoh hangtei ban dang ïoh ïa ka tulop kaba biang. Dei na ka daw jong ka jingdon kine ki rangbah ka jong ngi hangtei, kiba wanrah ïa kane ka fund kaba mynta ngi ithuh ïa phi ha Garo Hills bad ha District, hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council, ki la ïaduh ïa ka tulop ki nongtrei hangto. Bad haba duh ka tulop, ka jingjynjar ha ïing ha sem ka long kaba ki tang kito kiba tip, kiba pynïaid ïa kato ka ïing ka sem, kiba trei hangto, ki sngewthuh ïa ka jingjynjar. Ka pyrthei hi u snem 2019-20 bad mynta ngi la sdang, ngi la ïaid sha ka first week jong 21, ka phai khmat sha ka healthcare. Lada ngi shu peit hangne ba plie kane ka ambulance, ngi sngew ba kam don dor ei ei. Hynrei sa kylli ma phi pat ïa kito ki briew kiba shitom, kiba ynda la poi hangtai ki ong don bok, ki la wanrah biang por. Hangta phin sa sngewthuh, kato ka longïing ka sngewthuh. Nga dang ngeit skhem ba ka jingtrei shitom jong ka FKJGP Sohryngkham Circle kan wanrah shibun ki jingmyntoi, kan wanrah shibun kita ki jingïarap na ka bynta kine ki longïing kiba ngat ha kane ka jingpang ka jingshitom. Kumba ong mynne da i nongïalam jong ka FKJGP Central, ka Central Body, kaba i ong ba kane ka ambulance kam dei eh ban serve tang na ka bynta kane ka Sohryngkham, hynrei ïa ki paidbah kiba donkam ha kane ka Bri u Hynñiewtrep. Ka jingdon jong ka District Council, ka jingdon jong ka Sixth Schedule, nga ïohi ba ka la bat skhem ïa ka synshar ka khadar ka jong ngi. Ngi don ïa ki syiem kiba synshar ha ki hima, ha ki elaka ki jong ngi. Ngi don ïa ki sordar, ïa ki rangbah shnong kiba synshar ïa ki shnong ki thaw katkum ka riti ka dustur ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata nga pyrkhat ba lada ma ngi ngi ñiew thala ïa ka District Council, ka la long kumba ngi ñiew beiñ ïa la ka jong ka jaitbynriew, la ka jong ka riti ka dustur, kaba ka Sixth Schedule ka dei ma ka ka stieh kaba ïada, kaba bat skhem ïa ngi kumne kumba ngi long haduh mynta. Ainguh ïa U Blei ba u ai ha ngi ïa ki nongïalam ki jong ngi kiba ïohi jngai, kum i Reverend J.J.M. Nichols Roy, iba la lah ban wanrah, ban pynrung ha ka Constitution jong ka ri India, lyngba ka Constituent Assembly jong kitai ki snem, hadien ba ka ri India ka la ïoh laitluid ïa kane ka kyndon aiñ Sixth Schedule lane ka District Council, kaba la long ka stieh kaba bat ïa ka riti ka dustur, ïa ka hok ka jong ngi kum ka jaitbynriew, kumne kumba ka long. Ka seng FKJGP Sohryngkham Circle, ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka FKJGP baroh, na ka Central Body bad na ka Circle, na ki unit kiba don na kane ka por, ki nongïalam shnong, ki riew rangbah baroh, bad kyrpang ïa phi ki sordar, ki secretary jong ki shnong, bad kham kyrpang ruh na ka bynta jong phi kum ki longkmie. Ka jingdon jong phi ki longkmie ka ai mynsiem, ka pynshngaiñ, namar phi dei ma phi ki trai jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka kur ka jait ka leit sha phi, ka spah ka phew ka leit sha phi. Kata ka dei ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, kum u ïem yn chad jong ka elaka. Haba ïakynduh ïa phi kum ki khlieh nongsynshar ha kane ka por, nga sngew ban ai khublei shi hajar nguh ïa phi. Ka District Council kaba ngi la ïoh ka la jan dap 69 snem. Naduh u snem 1952. Hynrei na ki 54 tylli ki hima, tang 16 tylli ki hima ngan ïathuh ïa phi, kiba dang don ïa ki Acts, kiba la dep ban mynjur, la dep ban assent da u Governor, bad kiba la synshar ïa ki hima ki jong ki katkum ki Acts ba la pynkup bor ïa ki. Hynrei 38 tylli ki elaka, ki hima ki jong i, ki dang ïaksaid mynta ban pynbit pynbiang ban ïoh noh la ki jong ki Act na ka bynta ka synshar ka khadar. Ho, kane ka jingthmu ban pyllait ïa kane ka ambulance ka dei ka jingthmu kaba kham mynshuwa naduh u snem 2019. Hynrei tang mih u snem 2020 ka la don noh kane ka jingwan kynsan, kane ka COVID-19, ïa kaba ka la sar kylleng sawdong ki ri bad ka pyrthei baroh kawei. Ïa kaba ha ka 25 tarik jong u bnai Lber 2020 ngi la mad ïa ka sngi kaba nyngkong duh ban khang dam hapoh ka ri India hi baroh kawei. Bad ter ter kumta ngi la ïoh pynïakynduh shibun ngut ki nongïalam shnong, ïa kaba ki la pynpaw ïa ka jingeh kaba khraw kumno ban ïatrei ha kum kane ka por kaba ngim pat poi pyrkhat. La long kum ki shipai ki bym poi pyrkhat ban wan ki nongshun ban thom ïa ki. Haba don kiba phone shapoh hospital, kat kaba nga lah leit bor barit nga pyrshang. Don ruh lehse kiba ngam tip, lehse ngam ïoh ban leit, se wat nym ïathuh. Hynrei kiba nga ïoh ban leit ban jngoh ïa ki, ban peit ïa ki, ban wad, ban thaw ki lad lynti kumne, kumno ban ïarap ïa ki. Nga la pyrshang ha i bor barit. Bun sien ynda nga la poi hospital nga ïakynduh shibun bha ki case kiba ngam poi pyrkhat. Don ki longïing, don ki riewkynthei, ki longkmie, don ki bahaïing bahasiem kiba la ïalum khrui, kiba la ïam la lynñiar, kiba ngam ithuh ïa ki. Ynda nga kylli ïa ki nangno ka shnong, ki don napoh Jaintia, ki don napoh West Khasi Hills, na Ri Bhoi. Don shisien kiba nga ïakynduh hapoh NEIGRIHMS, bapli kim ïoh ïa ka kali ban kit sha Nongstoiñ. Ki ïam hangta, nga kylli ïa ki na kaei ka daw, ki ong peit sa bah, ngim don ba ithuh, namar kata ka daw ka met kaba dei ban la ïoh kit naduh mynstep haduh mynta janmiet ym pat ïoh kit. Don kiba pang ba shitom, haba ki phone ïa 108, lehse ka 108 ka dang leh sha kiwei pat ki case kiban hap ban attend, ym pat lah ban wan sha kita ki jaka. Ki shitom namar ba don ki khep kiba kynduh ïa ka jingsngewsih shiteng lynti, lehse ba kim ïoh ka kali kaba biang, la shu kit ha kano kano ka kali. Sa kawei pat kaba sngewkhia ïa nga ka long ba lehse don ki briew kiba shim kabu ïa ka bai kali, khamtam ïa kiba kit ïa ki nongpang kaba ktah haduh katta katta. Da ki 3-4 hajar ban kit. Namar kata ka daw ngi ong ngin thaw ïa ki lad ka lynti. Wat lada kito ki longïing kiba ud, kito ki longkmie, ki riewkynthei kiba ud sha ngi, nga ngam ithuh ïa ki, kam don ka jingïadei bahaïing bahasiem ïa ki, kim dei ki hynmen ki para. Hynrei na ka bynta ka pang ka shitom, ka ktah ïa ka mynsiem ka jong nga, ïa kaba ngin ïoh lehse ïa ka lad kumno ban thaw ki lynti ban ïoh ïa kane ka ambulance. Nga sngewkmen pat ba ngin ïoh ban ïakynduh bad ka FKJGP, ïa kaba nga ïohi ba ka don ïa ka jingsngewkhia namar ban kit ban bah ïa ka lyngkor kaba khie jong ki paidbah. Namar kata ka daw nga ong ba lade kaba biang eh ba ngi kynduh ïa ka FKJGP ha ka por ba la ïoh ïa ka kali, ïa kaba yn ïoh ban aiti ïa ki. Bah Tinbor Kyrsain, Secretary Rong Jynta. Bah Donbor Kharmut Jai, Rangbah Pynput Kham. John Khamniang. Bah Tadbun Nongïam, Rangbah Myntoi. Pynshailang Kharkongor, Rangbah Dong Lapalang Thangshi. Banroi Pyngrope, Secretary Shnong, Septi. Peter Lawai, Clr Shnong Mawryngkneng. Secretary Dong, Nongkynrih Mawryngkneng. Bah Ridwan Kharsati, Secretary Dong, Pynïaid Mawryngkneng. Bah Dar Sohtum, Secretary Dong Jongkhla Village. Bah Oles. Dong Yorim Puriang. Dong Wawkajut Puriang. Bah Dangki Khong. Sngewbha ban khot ïa i President Secretary jong ka FKJGP Sohryngkham Circle ban wan shim ryngkat ïa kane ka work order kaba 2 lak na bynta ban shna ïa ka office treikam hangne hapoh Sohryngkham. Ïalam ki shnong ka sdang na ngi, ngi sngew sarong. Nongïalam shnong jong ngi, ngi ai burom ïa phi, la hapdeng jong ka khlam ha kylleng jong ka ri, phi kloi ban kner ki kti.